Kanegare Akashvani Shalong ke khubor ban puli da I Basilika Nongplo. Kimat ba kongsan jong ke khubor. Menteri ke koi ke khiabat family welfare jong ke Sarkar India UGP Nada ula ong ba ke India kan rat ding khong no ya ke jingpang TV kat bankut kene ke snem. Ulat ke Meghalaya UCH Vijaya Shankar ula ong ba ke Sarkar Meghalaya ke kut jingmut ban penkela ya ke Meghalaya syaka yok ke kot ke ba $10 billion kat haka snem arhajar arpupra. Haka wat ke balai utombor shiwat syang ula syak jiet biang kum UCM ke GHADC bat haka wepat kaliang u Dr. Sangki Syangpung Pan ula syak jiet kum u chairman ke GHADC bat yuba strong pila kharjana pat ula syak jiet kum u chairman ke GHADC. Ke khubor ke babnia. Menteri ke koit ke khia bat family welfare jong ke Sarkar India UGP Nada henen gesi ulaong ba on shim ya kilat baro ban rat dingkhong ya ke jingpang TV na India kat bankut kene ke snem. Ulaong ru ba ke perthei hi kala shim ya ke rai man pendu ya kene ke jingpang TV ke bala bu jingma ya ki pait ba kat hadu ke snem arhajar laipo. Ke jingtrai halor kene kalong ke barat ba bha bat khmit lenti ban rat ding khong no ya ke jingpang TV kat bankut kene ke snem. Ha ke jingkren pli ya ke jingalang jong ka summit ke ba khandai halor kilat jing sumar ki ba bha ki bala ban bujli bat kilat thamai ha ke kot ke khia hapo kari ke ba lalong ha Odisha henen ke sngi unada ulaong babun ke jingkala kilawan hadien baka Sarkar kala pentrikam da ka matrikam ke bathamai ha ke bede bat ke koi ke khia kata nadu ka snem arhajar khat nyo. Ulat ke Meghalaya UCH Vijaya Shankar ha ke jingkran jong u ha ke sngi baningkong masdang ke dorbar mang tingka jong ke dorbar thawan ke Meghalaya henen ke sngi ula ong baka Sarkar ke kut jingmut ban penkela ya ke Meghalaya syaka yu ko got ke $10 billion kat haka snem arhajar arpupra. Ong ru baka Sarkar ke khmi lenti ban penyo ya ke Meghalaya ke bala ban penbiang ya ki jingdon kam bat jing angnut ki bakongsan jong ki nong Meghalaya da ke bawanra ya ke roi ke par ke bayat deidur bat ki pat jong ke jella. Ulat ulaban syu baka Sarkar ke kujingmut ban wanra ya ke roi ke par ke basalon sar ke bapen pau perthai ya ke spa menbarim jong ke lariti bat ban pli bun kilat ya ki pat jong ke jella. Haba kerau halor ki program bat ki matrekam jong ke Sarkar MDA ulat ulaong ba menta ke jella kadang pentrekam shibun ki projek ki bela baiting ka nabari hakal yang jong ki surang ke boarding ke rep karyang ke jing penne ya ke bat ke kam jengok kai perthai. Ulat uong syu ru ba ke kam ke bah khamat jong ke Sarkar jela ke long ban kentiu ya ke jing syong suk syong san bat ya ke bah ke miat salon sar jong ki pait nong syong snong baro. Lajit biang ya Dr. Sangki Syangpung MDC ke batau la ke dong constituency naga seng NPP kum chairman jong ke Giant Hills Autonomous District Council GHADC henen gesngi ha ke kamra dorbar ke council ha juai bat lapenya ya ke election dau deputy commissioner ke West Giant Hills AK Singh. Dr. Syangpung ula job persya ya kertong jong ke kongres rikut paren MDC ke Saphai sa snyang constituency ha ke ba Dr. Syangpung ula yo arpo vote bat rikut paren pan ula yo tang henry vote. Ha ke wepat ke liang uthombor Shulai MDC ke modap ladang constituency nagaseng NPP ula syajiet sajisien pat ha ke wat ke balai kum chief executive member ke GHADC ha ke election ke balong henen gasngi ha ke baladon sa arngut ki kertong ki ba aireng persya ya u. Ke GHADC mentaga kentup khat sangut ki MDC nagaseng NPP prangut nagaseng VPP laingut naga kongres bat uwe udkhot shimen. MDC badang syen basya jet ningkong nagaseng VPP na mau khar penthor umkra ba strong pila kharjana henen gasngi ula sya jet klemnadon by aireng persya kum chairman bathama jong ke Khasi Hills Autonomous District Council ke HADC ha kepala kaliang persya kamshim pen aireng yano ru persya ya uba kharjana.
Lapanya ya gane ke election da Deputy Commissioner jong ka East Kazils kong Rosetta M. Korba hakaba ilapan benaru ya ke jingsha je jong uba kharjana kumu chairman. Bala senran ya uba kharjana da CM bathamai ba share borlang renja ba titos tarwal khan udkhot barang ba jong ka council hakapor ba uba kharjana ulit shimti ya ke kam chairman. Hab ai kublai halor kani uba renja ulapan pau ya gajing kermen ba u chairman un pentikna ban board bat penne ya ki kendon trekam jong ka dorbar. Haba keren haki para dukhot u chairman bathamai ula kentu ya baro ki dukhot jong ka council bakin ya treilang khnang ban nang kentiu shu ya gajing trekam jong ka council. Kene ka khubor ka Wanshapi na ka Akashvani Shalong. Kedai ka Akashvani Shalong ini peteng biang ia ke kubor. Hadian ka election MDC badang Shudep Longshen ka United Democratic Party UDP kelarai ban aireng sah ka election GHADC ka ban Salong Hagaru Hills hakasnem ka ban wan. Unong yalam ka UDP uba titos tarwal khan ulay thu hakinong patay kubor baga seng ka sngokia halor ka jingmi na ka election ka badang Shudep Longshen baru ong baka day ka jingbe kal air VPP. Habakali halor ka jingjab jong ka seng tang santali kisit uba khan ulaong ba kamshim de apher than e na ka election MDC ka balong haswa hakaba ka seng kala job tang hnyo sit henrei mentapan ka seng kan pen klan ya ka jingtri kam jong ka na ka benta ka election dorbar thau an ka jalla hakasnam arhajar arupra ong shu uba khan. Ka IIM Shillong kalai shementa lang ha ka advantage Assam R.Not ka balong ka jing persang ban yale ban penyo ya ka jing penkala ka ban kentiu ya ka jing sengkam lajong lani ka driving conversions halor ki start up but leveraging MDB resources khanang ban play ya ki lat nak benta ki private sector ka nilam rani ka no hikai finance jong ka IIM Shillong kalai kren bat u country director jong ka World Bank halor ka jingdon da ki bor jong ki breu bantrei ka digitization bar ka jing kershan ya ki matrei kam ki balong ki bakong san ban kring ya ka jingwan bay tingka ki private sector shaka jalla arpulai ngot ginang pule ka IIM Shillong klayo bani shementa hagini ka jingalang ka plenary session hakaba ki layo lat ban sakhi halor ki rukom ya tainia halor ki bud ki lat ban wanra ya ka jing bay tingka ki matrei kam jong ka yo ka kon bat kalong kaman jong ka kam khai pateng ha Assam. Ki pulit garib hoy kilayo kem ya usuba khayitu ya ki drug ubatip kerteng da urajat pol ubana Assam ba layo kem u national mautunum kabadon hasurok ba national highway henriu jong ka district ribhoy henin gasngi. Habakran haki nong pathai khubor u superintendent ki pulit garib hoy u VS Rathor ula ong balayo kem ya uni ubriyo ha ka jinglet khenra hadin balayo ya ka jingtip ka batikna. Hagane ka jinglai khenra layo kurup lai pun reu point lai gram udrok basong dor kumba shipau laktingka bala kurup ru ya ka mobile phone na u latian bishar kat kum ki kendon ain ha ka bede bat kane ya uni usuba khayitu ikidrok bala dab let ra ru ya u hakmat ka district kon. Ka jing persyang jongki pulut ka Assam balik khenra bat talasi halor ka mukot duma ka belaai ha garim ganj persya yau chancellor ka skol ba science ba technology Meghalaya USDM ka badon ha killing kala pulom no hadian baki pulut ka ribhoy ki klem a jing bet bat klem ya rap lang halor ka ni u superintendent ki pulut ka ribhoy u VS Rathor ulayathu ba ka kenhun jong ki pulut ka Assam kilawan poi ha khana para police station ban pan jing rap halor ka ni henre ki klem la ban a ya kene ka jing rap na ka daw ka jinglong jingman ban na ka jing thmu wanjingo u menteri sarkar India kampla pisa tingka shaga jalla USP karib hoy la ong shu ru bala batha ya ki pulut ka Assam bakin penyo shwa ya ka waran ka ba a jing bet na ka kashari hashwa ban shem ya ki lat ki badon kam. Katu ka khubor kelakut ke Belawan Shapi na ka Akashvani Shillong. Abad sengapat mentah ya ke khubor ke Banbuat ke Banwan na ke Delhi Station.